kat nungut na pen jopi ki balastang ban im ya ka jim ka babha ki bastang ban le ki kam ki ban pen bha ya ka jim jopi kan la ban dei ba phiyo man sim na ere na ai village jing yeseng fisngap ya ka jing tho khana jong o pastor lani ya ka jing tho khana jong ore jong no ma phikwa ban im ya ka jim ka babha bat plastang katto katnisngi bat kata ka kam ka babha ka yat bet yat renti kat bakum ka jumut kat bakum ka plan ka jampi Henry tang haden katto katnisngi kata ka rutin jampi ka break no bat pingop biang syaka jinglong ka barem pisdang ban boteng biang fisdang ban ngop biang sachisen haka jinglong ka barem ka eken kata ka taw ka ba penlong yingi bangin long kumta hatu ka donne em kalar kalenti bangin light kenang bangin la man long ki beru ki ba yaine bat ki ba yaile ya kata ka kam ka baba bat pis ngau kumno ladang an yetho ipi ba ka don kata ka lat kalenti ka ba subha bangin le kenang bangin la man beteng ya kata ka jinglong ka baba bat bangin yaile bat yaine ha kata ka kam ka baba katan ko we ka simple ba ka trick ka bagi khot ka 20 second rules tang arpho second ka ei ka bangi deben le ka ei ka bang ngim deben le hapo jong kata ka arpho second bat shisha ngan ong ipi bahkan sa penkela ya ka jingim jong pi bat pensala pan long ki biru ki ba job ha ka jingim jong pi tong sang to perlap ki jenga ngim persyang ban sangot tho ya ka ni ka arpho second rule ka ei ka ni ka arpho second rule bat kumno ngin pendon kam ya ka ngin implement ya ka ha ka jingim ka jongi ngin stang shwa da ka bashim ya ka real life story jong wei unong tho ubakerteng ushan akhor ukwa ban develop lani ukwa ban tebet ban tem gitar kumta ulabu ya ka wei ka resolution lani ka thong ba un pendep ba un practice arpo weiski ya ka gitar kumta ulastang ya ka kam jungu hagasi ka manangkong ushim ya ka gitar jungu padustang ban tem ya ka gitar bat ula practice ki katto katne ki notes ki ba ude ban practice bat hadin nang ta ushim ya ki gitar uthep ya ka hapo jong ka gitar cover jo bat uthep ya ka hapo jong ko we ka almari bat kumne ule hagasi ka ba ar si ka balai sngi ka basaw Henry hagasi ka basan pat haba wan nakajaka tre jo nakajaka bela jo ras ko thai kumta ushim ya remote control parustang ban PTV berkumta usngau relax berkumta kata ka jing thmu jungu kata ka plan jungu kala long ka ba lenoi ushaun akhor plus ngodom hela ka jong ka jing ka jungu kani ka long ka ka bangala plan arpo way sngi bangan practice gitar Henry tang haden sausngi ngala kenno kumta ulastang ban absorb hela ka jong ka jing jungu ka ken ka daw ka ba penlong yu ba un ngop biang syakata ka junlong ka barem pad ba un no ya kata ka junlong ka bathamai ka daw ka banangkong kalong namar ba ke TV usuk ban pet remote control udon hajan jungu marsen syong hakam ra syong kai remote udon lupa hajan jungu dan kam ka ero ka effort dan kam ban trashtom ban penme ya ke TV marsen klik ya remote control ke TV kalame Henry ban practice ya ke gitar pad ban yeng nakashuki jung ka ba usyong ban peli ya ka almari ban sei ya ki gitar na po jong ka almari ban sei ya kata ka gitar na po jong kata ka gitar cover jung ka jrong bha ka process umta hakasngi ka babot ule kumno haka jaka jong uta or remote control ubo da ka gitar la penying ya ki gitar ha gitar stand hakata ka kamera ka ba usyong hajan jong kata ka shuki ka ba usyong kad ba ya remote control pat usai ya ki battery bar uthap bat remote control bat battery hapo jong kata ka almari bat ukhang talaya ka utip ba ula bo ya ka remote control ya ki battery hapo jong kata ka almari Henry anda ula wan nakajaka tre nakajaka belai ka jongu anda ula sngau thai ula sngau jaram gamen haba usyong hakashuki ka gitar kadon hajan jongu kadba u remote control pat unton hangte hapo almari aba uhaban play shabi kaba uhaban sei ya ki battery uhaban tap hapo joker remote control bat ban play ya ka TV kadrong bhaga proses Henry ban tem ya ki gitar pat kaba ula bo hajan jongu don kam ban le rum no effort un shim ya ki gitar parustang ban tem ya ka banda ka balik kumne ula ban practice ba ya kata ki gitar ka jongu
kumta ka jinx nang ka bangiyo lengba jong ka neke eksperimen ka ba le da usuan akhor halor jong ka jim ka jong ka longba ya ka kam ka bangi kwa ban implement ha ka jim jongi ni dei ban pensuk ilade bat ya ka kam ka bangi kwa ban no kala ban de ka jinglong ka basniu ladangi kwa ban ya ka ni dei ban penshitom nuksa ngan IP ada pikwa ban no ya kata ka jinglong ban le kai phone than ha ka por mestep but ban develop ya kata ka jinglong ban pulikot buri ya ka phone spi an mid ha ka por ba phithia filaban ong ya I log jompi leni filaban ong ya I hinmen leni ya I para jompi leni ya ki we pat ki de khot jong ka yeng jompi ban buri ya ka phone jompi ban mid ha ka por ba phithia but haka jaka jongka phone bu daka got hajan jempi ba pin puli khanang ba la shaiman step marsen khi na jingthia jempi pin wat ya ka phone jempi hoi phi kwa kin ban wat ban le ka ya ka phone jempi ban check ya ka message re fiton kam ban pan ya ka na ki ba hayeng hasam jempi ka jinglong ka bas new ka ba phi kwa ban penjenjar ya kata ka jinglong pat ya ka jinglong ka ba bha ka ba phi kwa ban develop haka jempi bu ya ka hajan jempi pensuk ilade pada ka balik kumni da ka basuk pilaban no ya ka jinlong ke berem ya ka jinlong ke basnyu ki ba pikwa ban no da ka jim jumpi but da ka basuk pilaban implement ya ka ta ka jinlong ka babha ka ba pikwa ban develop ha ka jim jumpi sakawi pat ka nuksa na kwa ban IP yang ne shubo pikwa ban ya ka jinlong ban nompik TV than te ka ka ba pilaban le bure ya uplok filaban bu ya ka shepo almari ni jengai na kata jaka ka ba hibo ya ka TV bat la de fikwa ban pik TV fi haban sim ya blok fi haban wat ya remote control ban blok ka jrong bha ka proses penjenjar yelde ban le ya kata ka kam ka ba fikwa ban no na ka jim ka jampi bat ya ki kam ki ba bha ki ba fikwa ban implement ha ka jim jampi pensuk ya kata ka kam sakawai ka nuksa ngan IP la de fikwa ban mara step man ka step ka ba phila ban le ha ka jing de bat ka jimara step kolong kumni haswa ba pin thiap an mit bu shwa ya ki jan man step kala bandai ka traksut kala bandai ka patul longkot kala bandai ki juti bu iki ha ka ta jaka ka ba marsen khi na jing thia jangpi pin yo ishwa ya kita kitiar ba pin mara step manda ka balik kumni marsen khi na jing thia jangpi pin shim ya kita ka traksut pin shim ya kita ka juti ba pin stang ban mara step Henry lara fin bu daka phone hajan jampi pin bu ting biang sachusen haka jim jampi mat kumni pin ngop biang haka jinlong kabarem kumta ngan ong pi ya ka kam ka babha ka bapi kwa ban develop haka jim jampi penduna ya ki resistant penduna ya kita ki jing ya kita ki jingile ba pin le ya kita ki kam ki babha bat ban le ya ki kam ki basnew penbon lene pen klan ya kita ki distraction khnang ba haba pin le ya kita ki kam ki basnew haka jim jampi pi hab mantri kam you have to face a lot of distraction kane kade ka 20 second rule nangta ban pen bha shu ya kane ka 20 second rule ngan IP sagi katto kat ni ki tips ba pin le khnang ba pin pen suk shu ya kane ka 20 second rule jampi unong tho jong ko we ka kot ka bakerteng atomic habit ka bal tho do James Clear la tho ha ka we na ki banta jong ka kot ong stang na ka ka ba jenjar start with a difficult task la rafidan shipon tri kam ba pin pendep ha ka chuski le shwa ya ka ta kam ko ba pisko ba kalong ka ba ba ya phi ba pin le but la rafila ban pendep ya ka ta kam ka ba kapor belong productive lani ha kapor men step you will feel more energetic fins ngau don borba namar ba philala man pendep ya kata kam ka ba tam jongpi hakaski berkumni phila man pendep ya ki bat ki kam barojiski ngan IP dakan nuksa shibo menta fidan kam ban pengkhoi ya ka ying jongpi pat hadin nang tapat pihaban sajan pihaban kleng ya ki tiar lani ban pendep ya ki bat ki kam haying jongpi pat hakum kata kapor pidon ya ke program ban kendu ya ki perlok jampi ki phone jipi bat ki ong jipi ba phila ban wan ha kanu kapor ti ha ka kapor fille kumno fille chua ban kendu ya ki perlok jampi ni filtre chua ya ka kam hayang asam jampi lada fille chua ban ya kendu bat ki perlok jampi ban ya enjoy bat ki enda pi1 ban kendu ya ki perlok jampi pi1 hayang pi mut ban tre ya ka kam jampi pim dan borsho pi kwa ban pengkhoi ya ke ying pim dan borshu pi kwa ban sai ya ke jai pim dan borshu pi kwa ban kling ya ke tiar pim dan borshu
Henry haka webar kaliang lada fi pendep kam shua hayeng sam jumpi pi kleng shua ya kitiar pi sai ya ki jan pi pen kho ya ka yeng bat haden filala ban pendep ya ka takakam ka ba etam ka jong pi hakasngi da ka besuk pila ban lej ban kendo ya ki panau jumpi denim de always start with a difficult task barbor stang ban le ya ka takakam kwa pisngau kalong ka ba bahaya pi ba pen pendep bat kumne dal fin bot yakini ki rules ka sngi jompi kan long ka sngi ka ba job. A bad day will turn into a good day. Ka syong hakti jompi ka pin pendep shwa nang tangin poy siya ka banta ka baar winning small fila bang kelinga ka ka ni ka winning small pi bonsin haka jig im jungi kum ki bru haka jing syong shit ni bo yaki thong ki ba ba bat habangi pet yakita ki thong ki ba ni do jing kermen kumta ngan ong pi bangim de ban bo ya ka thong ka ba haka jigim jungi bo ya ki thong barit a small winning nuksa ngan ip shibo pi kwa ban develop ya ka jinglong ban pulikot shikanta shisngi marsan khi na jing thia pi ong ani nga ban pulikot shikanta ta sngi ani nga sngo thai lupa namar phila bo lupa ya ka big plan big achievement Henry ngan ong pi pimde ban bo ya ka thong ka ba bo shwa daga thong kabarit a small winning nando matakasngi ong yilade nganon pulekot shikanta chisngi hendrengan pulekot ar minute shwa mantakasngi ar minute chisngi la shai kasngi ngala ban penkiu ya kata kapor naga ar minute shaka saw minute naga saw minute shaka san minute naga san minute shaka shipo naga shipo minute shaka ar po minute naga ar po shaka shiteng ganta naga shiteng ganta shaka shikenta kumne small step a small winning lada fi combine ki lada fi compile ki haka jim jumpi hangta ken filaban yo ya kata ka big achievement haka jim ka jumpi kala bandai kanu ka jinglong ka ba fi kwa ban develop haka jim jumpi menta fi kwa ban kala ka bamut fi kwa ban im ya ka jim babha haka wei ka sonde filet jing seng baro chisngi haka wei pat ka sonde filet jing seng baro chisngi haka wei pat ka sonde Vincent do kabor namar balai labo ika thong bangal jing seng baro jisngi pimde ban le kumta stang naga ka kabarit pila ban le chwa shisen chitayo chong shikenta leni ar kat ba kum kata ka jingrong jong kata ka jingeseng kum ne suki pasuki pila ban develop ya kata ka jinglong ba phinla ban shong jingeseng baro jisngi fidan kam ya ka bor jong ka jingyasha bat ban yo ya kata ka bor jong ka jingyasha. You have to follow a small winning process in your life. Ngan IP sadak vepar kenuksa. Shubo menta fi bo ika thong ba ngan kama pesa. Fi bo lupa da ka thong ngan kamai shilak tengka. Ti perkara ta ka por kumno ken ngala ban kamai shilak tengka. Kalong ka pisa ka ba heba. But hangta fi do men simno ban beteng leni ban le ika ta ka kam ka jampi. Henry lada fin stang shwa na ka ka barit. Fi ong la deba ngan pelang pisa shi hajar haka shibenai. Haka next month katsan spa markumni suki pasuki a small winning combining together lead to a big winning a big success in your life dina markata ki ong ba shijau ki penlong ya keduriau enta benta balai be consistent haba phile ya kanu kam haka jikim jumpi fide ban long ki bru ki bayaile ya kata kam ngan ip da kanuksa Shubo menta fidan kam ban lejing led daga wekerel. Kadinti kebajangai ba kepada ke spa daki 1000 kilometer. Berkata ke rel jongpi kadan kam da udewyong bantang bakan yai. Pimla ban tep lut ya kita ke dewyong sesendon tangi gi sesendon bakan yai hado bakan da pojaka Fiha ban tep suki pasuki katba kanang yai kata ke rel jongpi fidan kam ban tep suki pasuki ya kita ke dewyong kanang ba kita ke ding kebar hem kebetulan hapok jong kata karel kan me suki pasuki kan methan mar kanom lip ladakan methan kan sabthi bat ladakan peja kan sasange kan sasuki kumta fitan kam ban pej ya kata ka ding ka shit kebetulan hapok jong kata ka engine bat ban tap continuously consistently ya kita ke doyong kat pakum ke jing don kam jong kata ka engine kum juru haka jim jungi kum kibru ladangi don kam ya ka ka jinglong ka babha bangin develop ladangi bu ya ka we ka thong haka jim jungi bakane ngan pendep kan mau ban long ki batista be consistent
kam shem lamut ba man taka singan le eka lai shai ka singan e na eka kan mau bagarel ka don kam ya ko umpanyang consistently kumta ban le ya ka taka kam hakaji im jungpi pide ban punduna ya kita ke distraction lada pi kwa ban pas ba haga jim jp lada pi kwa ban pas ba haga exam jp penduna ya kita ke distraction penduna ya kita ke social media naga jim jp hot ngam ong ba pi di ban pendo hisendon ya ke social media henry tu shim tang ya ki ba pisco ki ba long ki ba don kam nakam ta jong ka jim ka jong pi shim ya kita namar lada fin shim lada fin tep da ke we ban ke jimbam kan sa poi ka por ba pin sa tlat no kata ka jimur ka jimper khat pi kan sa dilute par kumni film laban poi sha kata ka thong ka ba phi poi haka jim pi kan mau ya kan ki rules haka jim pi follow ki shisha ngan ong pi ba ka jim pi shisha kan sa long ka jim ka ba chop perlok ki be ki junga lada pi kwa ban join ka course jonga kumno ban long kita ki nong keren kono ban keren confidently kan jaka ba komnu bani keren confidently bar ki perlok jampi fila ban join ya ka course ko jonga ka banga IP haka dor ka batat ba om tang kata na ka por ngayai upgrade ya kan ka jing hikai ke jonga khnang ba phinla ban long kita ki good communicator fila ban influence ba ya ki perlok jampi fila ban influence ba ya ki customer jampi lang ba jong ka jing keren ka jampi ngin second do pi haka be bat ki video tat halu ko ta por bye bye. Stay safe.